Nagabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u Antor News. Blay phi baro kini kilong ki khubor bam ta kasngi. Ka Professor Sherwin M. Sungo kalasha athungum ka Professor Vice Chancellor jongka North Eastern Hill University Nehu. Ha ubnai no pra arhajar arpsal. La shimti ya ka kam ha ka arfwe turik urisau arhajar arpsan kum ka jingkentho e ki jingbetha na katnat puli puthi MOE ki he sarkar na ka sarkar India ba ka jingkerpan. Ka Professor Sungo ha ka basdang kalakiar na ka bashimti ka kam na mar ka jingkulmar ka bladon ha ka university barkum ka jingeteli ber ki samla puli ki bla shatngan. Henry ha ka jingbamdan Vice Chancellor Professor P.S. Shukla na ka jaka trikam na du ka laiturik urisau arhajar arpsan ka jing trikam jung ka skulba kala shakta. Kamtam ha ki kam puli puthi ka pisa tingka ber ki kam sunshar. Kat ba ki jing trikam baman kasngi kidang beteng. Hapo ka jing penyat ke bapaka jong ki officer an. Bun ki rai ki bakongsan kidang sateng. Da ka ba itu ya ka jing don kam ban pen pai biang ya ka jing shong suk shong san bat ban pen tikna bakalawe jong ki samla puli ha ka jing puli kan om shakta ka MOE kala ya kendu ya ka Professor Sungo ha ka arpo bat arpoi terik ulber arhajar arpsan. Da ka ba kentu ya ka ban shimti ya ka kam na ka benta ka jing mentoi jong ka skul ba. Hadin gajing ya kren berki he sarkar jilla ke bala ban juru ya gajing don kam jong gajing long nong yalam jongka hagani ka por ka ba ka Professor Sungo kala rai ban shimti ka kam kum ka Professor Vice Chancellor bar kala pentip tikna sha ka MOE. Karkum ki kendon jong ka University Station 2A51 ka Professor Sungo kala penpau bah gajing bamdan jong Vice Chancellor na headquarter kan pendep iki kam jong ka office jong ka Vice Chancellor hadu ba Professor Shukla un shimti biang ka kam jong u. Kum kanong penyat ba kamrang ba tam jong ka school ba kalayo ya ka bor ka bapura ban tre kam kum kanong penyat hapo kini ki jingnong jingman. Ka Professor Sungo kala penpau ya ka jing sngongo ya ka tanat puli puthi ka sarkar Meghalaya bad yu dukhot jong ka yung darbar thauan Lok Sabha na Meghalaya halor ka jing sngokhya jong ki ha ka be day ba ka jing e ka brang yai beteng hani hu. Kala ay kublayru ya ka jingya trailang jung kinong hikay barang ba barki he officer kentup ya Professor Saha o Professor barang ba tam. Ka Professor Sungo kala khot ya baro kinong shimbenta jung kanehu bakin yawan lang bat ban penyar ya ka jingya trailang hak ban penskem ya ka university. Kala penskem biang ya ka jing kular jong ka ban bu hakmat ya ka jingbha jingmiat jung ki samla puli bat ya ka jingbha jingmiat baro akwe jong ka jaka puli hakane kapor ka ba